U Working President ka UDP u Bah Paul Lyngdoh, uba dei ruh u Myntri Sorkar ka jylla, ha ka sngi Palei u la ong ba ka jingpynkhreh ïa ka election mynta ha Sohiong ka long kaba shongshit bha. Da kaba kam ba u kyrtong jong ki u Bah Synshar Kupar Thabah u don ka jingkyrmen ban jop ha kane ka election kaban long ha ka 10 tarik mynta u bnai. U Bah Paul u la kubur ba ka jingkynthoh wat la ka don hynrei kam pat poi haduh uta u pud ban ktah ïa ka jingsngew shimet. Ka jingjur jong kane ka jingïakynthah ka dei namar ka election ka long tang kawei ka constituency. Lada ka dei ka general election kum kaba la dep, 59 tylli constituency, te ka jingïakynthah ruh ka duna namar balei kiba bun ki ïaleit sha la ki jong ki jong ki constituency. Te mynta ba dei ba ka dei tang kawei ka election te ki ïa don por lut baroh te na ka pdeng ki 18 ngut, 20 ngut ki nongkren te ba kren tam ba bun. Kata te ka long natural. La dep uwei ba kren serious, don uwei ba kren biria, don uwei ba kren tam, don uwei ba kren duna. Ngi i ha kawei na ka jingïalap election. Ki don ki nongkren hok kiba tbit. Te hynrei on the whole hi ka jingïalap election ha Meghalaya kam pat poi ha ka level jong ki ban ong kaba hiar sha kiba ki kren sha West Bengal ne sha UP. Te at least ka dang don kata ka kor ka burom jong ka jingkren kein. Te ba kren tam uwei ar te kata ym lah lait ki ruh ki tip bha. Te kum kine trai ki jingkren kan ym at. Lada ka attract te ki briew ki complain ke. Complain sha u CEO, complain sha ka Election Commission. Te so far ym pat don ba complain te ka mut ki dang ïa so ïa biang hi. Kata ka rukom ïa attack ruh. Phi i kumno ka chance lane ka lad ïa ka UDP ha kane ka election? Ka lad jong ngi ban jop ka bun bha namar ba kawei ngi ïoh ïa u candidate ba ngi i, ki paidbah ki ïeit, ki sngewtynnat ïa u, ki la ithuh lypa ïa u. Kaba ar, u dei ruh uba long la biang bha ka jingnang jingstad. Te kita hi kin ïarap ïa u, bad ki briew kin peit ruh ïa ka legacy ka jong u na ka ïing ka sem ba u wan, kita ruh kan ïarap. Ngi i u na ka liang ka, namar u kyrtong ka UDP u ïa Kita ki dei ba ngi kren ïa ki snem kiba la dep. Hynrei ha ka politics ki ong a week is a long time in politics. Tang shi taïew ruh ka dei ka por ba jrong bha ha politics. Kaba phi kren ïa phi la phi kren ïa ki snem, snem ba la shuwa. Te kam long relevant shuh kan. Ka mut kan ym don jingktah ei. Kan ktah kumno, haei ka don kata ka Congress mynta. Em, ki Congress ki ong ba ngi dei ma ngi ba ai burom ïa u Bah SDR. Hynrei kiwei ki pynrem, ngi te ngi ai burom. Kata ka jingkylli jong nga, ka long kata ka juk ka Congress kaba phi ong haei ka don mynta.